Shubor na kaslem jong unongsan Hima. Ka Nangkiew Irat Sports Club kala Khur ka Jingjop ka baningkong ha ka Shlong Premier League hadin bakala laban penlim no ka Saumer Sports Club da arkul iway ha ka khat khandai trik ul ber arjar arpusa yakani kajingile kai la Sdang ha ka khat pratrik ul ber arjar arpusa ha ka ba ka Rangdajied United Football Club kala penlim no ka nong thamai da shiko la no kini ka lempung kan beteng biang ha ka arpu artrik ha ka ba ka Shlong la jong kan ya khun prasha ya ka Langsning Football Club ha ka por Laibaji Janmi